Bishop Wilbert ba ïeit, ki phadar, ki sister, ki catechist, rangbah balang, kyrpang ïa phi ki nongkitkam jong ka Women's Commission jong ka Nongstoiñ Diocese, ki nongkitkam jong ka Parish Mawkyrwat, ba ngi baroh ki paid jong U Blei, khamtam ïa phi iwei pa iwei, longkmie, kynthei, riew kynthei, ba ïalum lang naduh mynnin haduh kane ka sngi. Ka la jia, ka la don kawei ka lieng ba khwai doh, kaba kyrteng ka Andrea Gay. Ka la mih na kata ka kad lieng Gloucester Harbor, Massachusetts, ha u snem 1991. Bad khlem ïohsngew shuh, ka la shah bam duh ha ki bor jong ka mariang, hapdeng jong kata ka duriaw, ba kane ka lieng ka leit ban pyndep ïa ka kamram jong ka ban leit tong doh. Bad na kane ka jingjia ïa kane ka lieng ka Andrea Gay, la mih kawei ka kot, bad balei kane ka lieng ka pawnam, namar ka mih kawei ka kot ba kyrteng The Perfect Storm. Perfect Storm, bad ka film ruh la pynmih hadien kata, The Perfect Storm, ki actor ba pawnam, ba pawnam, kum ki jong u Mark Wahlberg, bad ki bun kito ki actor ba pawnam ki act kane ka film. Hynrei ha kane kaei kaba jia, kaba ïa la ïathuh khana shaphang kane ka Andrea Gay, kane ka jahaj kaba ki pyndonkam ban leit tong doh. Kam dei ka jingpawnam jong no jong no, dei ka jingpawnam jong kata ka eriong kaba la khot ïa ka ka perfect storm lane ka eriong kaba janai. Janai ym dei ba ka bha, hynrei janai ba baroh kiei kiei ki la ïatrei lang, ba la ïatyngkhuh lang ban pynmih ïa kata ka eriong ba kan long kata kaba pynjulor shisha ïa ka duriaw bad khamtam ïa kata ka lieng, haduh ba kata ka lieng ym don ei ei shuh, la ïohi tang ki lyngkhot lyngkhai jong kata ka lieng. Bad na kane ka kot bad na kane ka film, naduh kata la mih kyntien na ka phareng ba ki ong The Perfect Storm. Perfect Storm ka mut na baroh ki liang jong ka duriaw, na shatei, na shathie, ka lyer khluit, ka lyer pjah, ka lyer na ka phang mihngi, ka lyer na ka phang sepngi, ka lyer na ka phang shatei, ka lyer na ka phang shathie. Ki ïakynduh lang bad ki pynlong ïa kane ka, bad ïa ka jingïakynduh lang jong ki kaba long deadly, lane kaba long jur haduh katta katta ba ym don eriong kaba lah ban jur ban ïa kane ka eriong, ha kaba kane ka lieng, ka jahaj, pa Andrea Gay ka la shah tangon ha kane. Ba ngi ong ïa ka The Perfect Storm namar ba ka dei ka jingïatyngkhuh lang jong ki bor baroh kiba wanrah jingjynjar haduh ba pynjah klep syndon ïa kane ka lieng. Ba ïa itei kyntien The Perfect Storm ngi la ju pyndonkam barabor ban peit ruh sha ka jingim jong ngi, nga tharai bun na pdeng jong ngi ngi ïoh mad kum ïa kane kaba ngi ong perfect storm ha ka jingim, ha kaba ha kiei kiei baroh ki bor jong ka jingsniew, i kumba ki ïasylla lang ban pynwit, ban pynthut ïa ka jingim ka jong ngi. Nalor ba lehse ba pang i khun, don sa u longkpa uba leh sting, don sa i kmie la jong iba shitom, don sa ka jingduk ka jingkyrduh kaba ban. Kine i kumba ha ka jingim ki ïatrei, ki ïasylla lang ban pyntroiñ ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kum ïa kata kaba ngi ong ka khyllipmat, kum ïa kita kiei kiei ka jingim ngi ïoh mad ïa kata ngi ong kata ka eriong kaba janai, the perfect storm. Haba ki bor jong ka jingim i kumba ki ïasylla pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ïohi dang shen iwei i video jong uwei u samla. U duh ïa ka kam, bad ha kata ka jingduh ïa ka kam, u mutdur ban leit sha ïing da kata ka jingdohnud kaba sngewkhia ka jong u, ba la kumno kumno ha ïing ha sem un ïoh kata ka jingtngen hapdeng kata ka jingduh noh jong u ïa la ka jong ka kam. Da leit sha ïing pat u ïathuh. Mar shu ïathuh ha ïing, ka kmie kaba u mutdur u khmih lynti ba kan dei ma ka kaban pyntngen ïa u kumta khyllipmat, pynban man ka por mynshuwa u dang heh ka kamai, u dang biang kata ka kam ka jam. Ka kmie da lade ka ong, phin bam sa ar tylli u ruti, utu u ata. Phi kwah sa ar tylli. Ha kata ka janmiet u wan sha ïing hadien kata ka jingduh jong u ïa ka kam, u pan sa ar tylli, u hap pan hi. Uta u kpa pat ha ka jingkren dait jong u bad ka jingdom ïa uta u khun ïa kaei kaba jia ïa u, u ong, ai ïa u sa saw tylli ruh, namar u la kamai, u kamai, u jur ka kamai. Kita ki kyntien kum nalor ba la shah dung lypa ha kata ka jingduh ïa ka kam, sa kita ki kyntien jong u kpa pat kumba dung ïa u da u nar, da u khnam. U mih na ïing da ka jingkhmih lynti ba u leit sha ïing da ka jingkhmih lynti ban ïoh jingtngen na kum kata ka jingjia. Hynrei na ïing ruh don kata ka jingsngewkhia pynban, ïakynduh pynban kum ïa kata. U mih na ïing da ka jingsngew ïamrem, ka jingsngew jew, bad u phone ïa la ka jong ka paralok jong u kaba u la jan ban ïa shongkurim bad ka, da ka jingkhmih lynti ba un sa ïoh jingtngen na ka. U ïathuh ïa ka kaei ba jia, u ïathuh jia, ong, long ngan wan ïakynduh ïa phi. Ha ka sngewdon pat ka ong, ngam lap mynta ka sngi. Long ngin sa ïakynduh hadien. Nang ngam, nang ngam kata ka jingïohmad jong u. I kumba baroh ki jingjia ka jingim jong u ki shu jia syndon ban ïasylla, ban pyntroiñ ïa ka jingim ka jong u. Nga tharai ngim long nongwei sha kum kine ki jingjia ha ka jingim. Ngim long nongwei sha kum kine kiei kiei kiba jia ïa ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingim jong U Trai Jisu na ka gospel ngi la pule mynta, ngi ïohi ïa kajuh hi ka jingjia ha ka jingim ki synran, ka jingim jong U Trai Jisu. Ba baroh kiei kiei ki bor u la thait, u la jrem, namar u la shakri ki paid naduh baroh shi sngi. Wan kata ka jingthait ka jingjrem, u peit sha la ki synran ruh, u ïartatien ïa ki, namar kim pat sngewthuh bha. U lynga u pisa ïa la ki jong ki synran. Wan sa ka miet, nangta hap leit sa ka duriaw, ka dei ka duriaw kaba dum, kaba ym don jingthikna. Ha kum kata khyllipmat wan jia kane ka eriong. Thik kum ka khana jong ka jingim ka jong ngi. Haba kiei kiei baroh ki ïasylla, haba ngi donkam ban ïatyngkhuh bad kine ki bor kiba ïakynduh lang, kiba pynlong, kiba pynsyier bad pynlynga ïa ka jingim jong ngi, bad ngi sngew kumba ngi ïa ok ha ka jingim. Bad kum ki synran hapdeng kato ka eriong, hapdeng ha ka lieng ba shah tap lut ka eriong, ka wan ki jingtieng ki jingsyier. Ngi dang sdang ïa une u snem bad ngi khmih lynti ïa bun kiei kiei kiba bha. Mar shu sdang ïa une u snem ngi ïohsngew kane ka jingjia ka pyrthei, kato ka jingjia ka pyrthei, kane ka jingjia, kato ka khubor. Kat shaba phai tang ki khubor kiba i kumba ki ïasylla ban kjit noh na ka jingim jong ngi kane ka jingkyrmen kaba ngi dei ban don, ïa ka jingkmen kaba ngi dei ban don ha ka jingim. I kumba ki bor mariang, ki bor pyrthei baroh ki ïasylla ban pynrit mynsiem ïa ngi. Bad dei ha kum kine ki jingïakynduh jong ka jingim ba ngi sngewthuh. Ngi sngewthuh bha ïa kane kum kine ki jingjia jong ka jingim jong ngi, ba ngi tip ba ym don shano shano ruh ba ngi lah ban phai ha ka jingim kaba ngim don jingthikna. Ka jingim jong ngi, kumba i Bishop Wilbert i la jer mynne, ba ïa ka lashai ngim tip. Ngi don tang ïa kane ka jingim ha kaba ngi shah tang on ha ki bor bapher bapher, bad kum kane ka jingim kaba ngim don jingthikna na ka bynta ka lashai. Ka jingim kaba kum kane, ki jingjia kiba kum kiba ngi ïoh mad ha ka jingim, bun sien ki kjit noh na ka dohnud jong ngi ïa ka jingkyrmen. Bun sien ki kjit noh na ka dohnud jong ngi ïa kato ka jingshitrhem kaba ngi dei ban don ha ka jingim. Na ka daw jong kine kiba ngi ïoh mad, na ka daw jong kane ka eriong ha ka jingim, bun sien haba ngi peit sha ka lawei, ngi peit da ka jingtieng. Ktien phareng fear ngi ong ka jingtieng. Fear ngi ong ka acronym jong ka fear. Forget everything and run. Mut haba jia kiei kiei, ngi klet lut, ngi kyndeh mynsiem, klet lut sha dong, bad ngi shu ïeh noh. Ka wan ka jingtieng. Ka long shi bynta jong ka jingim briew jong ngi ba ngin tieng. Bad haba hapdeng kine ki jingjia jong ka jingim, kiba ki jingkhih win kiba bun, ki jinglynga kiba bun, kine ki don ïa ka bor jong ka jingdum ban kjit noh ïa ka jingkyrmen na ka dohnud ka jong ngi. Bad dei kumta kum man ka para ba ngi sngewthuh hangno don kata ka jingskhem, hangno don kata ka pdeng sha kaba ngi lah ban phai hapdeng kane ka jingim ha kaba ngi shah lyngshop ha ki bor ba bun. Haba ka wan ka jingat phyllung jong ka um, haba ka wan ka jingshah phaloh ha ki um jong ka duriaw jong ka jingsniew ha ka jingim. Kum ki longkmie, nga tharai ngi dei kiwei, ka dei kawei na ka jingïohmad ka jong ngi, ka jingim ban ïohmad ïa kine ki bor baroh kiba bun sien ki lyngshop ïa ngi. Hynrei ngi kwah ban pyndonburom ïa ka kyrdan jong ka long kynthei, ka kyrdan jong ka jinglong kmie. Ba kane ka kyrdan jong ka jinglong kynthei, ka kyrdan jong ka jinglong kmie ka don ka bor hapoh jong ka ba ka lah ban shah ïa kiei kiei baroh. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi ki kynthei baroh, kyrpang ma phi kiba la jam sha ka kyrdan jong ka jinglong kmie. Namar ba phi ïakynduh ka jingim man ka sngi ïa kane ka jingshah lyngshop. I khun i pang, ma phi lade ruh ym da khlaiñ. Don sa ka kam ïing, don sa ka kam ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Don sa ki jingangnud kiba phi kwah ban leh na ka bynta ki khun ki kti. Bad bun lada phi peit ïa ki kyndong bapher bapher jong ka jingmut jingpyrkhat jong phi, phin shem tang ki jinglynga suda kiba pyndap ïa ka. Bad hangne phi ïohi lade ïa ka bor Blei kaba don bad phi kum ki kynthei, kum ki longkmie. Phi don ïa kata kaba ki ong ktien phareng resiliency, ka bor ba lah ban shah satar ïa kiei kiei baroh. Nga la ïakren kai bad katto katne ngut ki longkmie. Ong kane kaba pynlyngngoh ïa kane ka jingmaïa bakhraw. Ba bun na pdeng jong phi ki longkmie phim ju tieng ban kha ki khun. Wat lada phi la ïohmad ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ka jingkordit, ka jinglynga kaba shyrkhei ha ka jingpun ïa ki khun bad ki jingkha. Ngi ki rangbah ngim lah, ngi lah tang ban shu mutdur, ngin ym lah ban sngewthuh ïa kato kaba phi ïaid lyngba kum ki riewkynthei bad kum ki longkmie. Ngin ym lah sngewthuh ïa kato. Ngi lah tang ban shu mutdur. Hynrei hapdeng kata baroh, phi kum ki kynthei ki longkmie, phi don ïa ka bor kaba lah ban shah wan katno phew tylli shuh kita ki jingshah tawon, ki jingshah lyngshop. Phi don ïa ka bor. Kato ka dei ka bor Blei, U Blei u la thaw ïa ka long kynthei ha ka rukom kaba kyrpang. Ba kane ka long kynthei ka dei tang kane kaba lah ban leh resiliency. Kata ka kyntien resiliency ka don jingmut bha ha ka jinglong kynthei. Ka mat wan na ka diang, ka mat wan na ka mon, ka mat wan nangne, ka mat wan na jrong, ka mat wan na poh. Hynrei ka kam phylla jong U Blei ha ka kyrdan jong ka long kynthei ka dei kane, ba lah ki longkmie ki kynthei ki lah ban shah satar ïa bun kiei kiei kiba ka jingim ka tangon, ïa bun kiei kiei kiba ka jingim ka lynshop. Phi dei ka nuksa babha tam jong ka jingïohmad ïa kata ka perfect storm ha ka jingim. Ba la lah ban sakhi ïa phi hi kum ki riew kynthei, kum ki longkmie, ba phi don ïa ka bor kaba bun sien lada phi phai sha lade phin lyngngoh naei ïoh ïa kane ka bor kaba lah ban shah ïa kine baroh. Naei ïoh kane ka bor ba lah ban shah ïa kine baroh. Ba lada tih jylliew phin shem ïa U Trai Jisu Khrist, ïa ka bor jong ka jingngeit. Bad kumba phi ïai kha ki khun, wat da pdeng kata ka jinglynga ka jingtieng kaba pyndap ïa phi. Phi leh kata na ka daw jong ka jingkyrmen. Hei te khyllipmat phi tieng. Hynrei na ka daw ba phi tieng phim ïehnoh ban leh ïa ka kam kaba U Blei u la buh ban leh. Ka jingtieng ka dei shi bynta jong ka jinglong briew jong ngi. Ha ka por ba jia u jumai nga tieng. Kato ka long ki ong natural, shi bynta jong ka jinglong briew ba ngin tieng haba jia kaei kaei. Hynrei ka don kawei pat ka jingtieng kaba bat ïa ngi. Bad ha kaba ïadei bad ka jingtieng ngi ïohi ba ka dei kane kaba bat ïa ngi, kaba pynlong ïa ngi ba ngin lah ban jam sha ka lawei da ka jingkyrmen. Kawei na ki mat kiba ngi ïakren bha mynta ka long, ha phareng ki ong, how to live courageously in a scary world. Kumno ban im da ka jingkyrmen bad ka jingshlur ha kane ka pyrthei kaba ngi i tang ki jingsyier suda, tang kiei kiei kiba pyntieng pynsyier ïa ngi, tang kita ki bor jong ka jingdum kiba pynlong ïa ngi ban duh jingkyrmen. Ba ka jingkylli ïa ngi kum ki briew kiba ngeit ha U Blei ka long, kumno ngin im da ka jingshlur bad ka jingkyrmen ha kane ka pyrthei kaba dap da ki jingpyntieng, ki jingpynsyier ïa ngi. Hato ngin khyllem da ka jingduh jingkyrmen lane ngin khyllie da ka jingkyrmen kaba khraw? Bad kum ki briew kiba ngeit Blei, ba ka jingngeit ka ai ngi ka jingkyrmen. Ka jingngeit bad ka jingkyrmen ki don ka jingïasnoh kaba jan tam. U Paulus apostol u ong, lai tylli kiei kiei: ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Haba khatduh ka jingïeit kan ïai sah. Ka jingngeit ka ai jingtip ïa ngi, ba ngi ïoh jingtip shaphang une U Blei, shaphang ka rukom treikam jong u. Ngi ïoh jingtip ba une U Blei u don. Ka bor jingmut jingpyrkhat ka ïoh jingtip. Bad ïa kata kaba ngi ïoh jingtip kynthup ka jingngeit. Ka jingkyrmen pat ka dei ka bor jong ka mon jong ngi ban shaniah ha uta U Blei uba ngi tip ba u don, uba ngi tip ba u pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Lada ka jingngeit ka dei ka bor jong ka jingtip, ka ktah ïa ka bor jingtip jong ngi, ka jingkyrmen pat ka dei ka bor jong ka mon jong ngi ban shaniah ha uta U Blei. Namar ba ngi tip ba u don, te ngi ai la ka jong ka mon ban ong, ko Blei, namar nga tip me don, nga bret tylli ïa lade ha me. Te kane ka dei ka jingïasnoh jong ka jingngeit bad ka jingkyrmen. Shaphang U Blei, ka jingngeit kan ïoh jingtip. Ngi ïoh jingtip da kaba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei. Ngi ïoh jingtip da kaba ngi ïoh jinghikai. Ngi ïoh jingtip da kaba ngi puson. Ngi ïoh jingtip da kaba ngi wad bad ngi ngi pyndonkam ïa ka bor pyrkhat jong ngi ban pynïasnoh ïa kiei kiei baroh, ngin ïoh jingtip. Hynrei ïa kata ka jingtip pat donkam ban kynthih sha ka mon, ba ka mon jong ngi kan kloi ban bret ha uta U Blei. Ïa kata ka bynta jong haba ka mon ka kloi ban bret ha uta U Blei, ngi khot ka jingkyrmen. Ka jingngeit ka ai jingtip. Ka jingkyrmen pat ka pynkhih ïa ka mon ban bret tylli ïalade ha U Blei. Bad hapdeng kine ki eriong erngiet jong ka jingim, ka jingkhih win jong ka por, ngi hap pdiang, Kpa Bakhuid Pope Francis u ong, kiba kyrmen kim dei kita kiba buaid, ba shu phohsniew, u ong kam dei ka anesthesia lane kato ka dawai pynïap ïa ngi haba ki puid ïa ngi, ki sumar ïa ngi, ki doktor ki ai kata ka anesthesia. Ym dei kaba pynïap doh ïa ngi, jingkyrmen kam dei kaba pynïap doh ïa ngi. Hynrei ka jingkyrmen ka dei kata kaba ngi ïohi ka jingim kumba ka long. Kane ka jingim kumba ka long, ka jynjar. Ka eh. Ka pynlyngnga. Ka pynkhih win ïa ka dohnud jong ngi. Bad dei ha ka jingim kaba kum kane ba ngi sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingkyrmen. Lada kiei kiei baroh ka jingim ki jylliew, kam don jingmut ka jingkyrmen. Hynrei ha ka jingim kaba kum kane, kaba ngim don jingthikna, ngim tip ïa ka lashai, bad ha ka jingim kaba ngi shah tangon ha ki bor bapher bapher, hangne ngi sngewthuh kaei kaba kyntiew ïa ngi, kaei kaba pynkhih ïa ngi, kaei kaba khynñiat ïa ngi. Ka bor jong ka jingkyrmen. Bad haba ngi ong ba U Khrist u long ka jingkyrmen jong ngi, haba ngi ong ba namar ba ngi ngeit, hato ngi ngeit ha U Blei khnang ba un pyllait ïa ngi na kita ki eriong jong ka jingim? Pynban U Blei u dang ai shuh shuh pynban kita ki eriong. U dang ai shuh shuh kita ki eriong ïa ka jingim. Ka jingngeit jong ngi ha U Blei kaba ïalam ïa ngi sha ka jingkyrmen ha u, kan ym pyllait ïa ngi na kiei kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Nga sngewtynnat ba kiwei ki jingrwai ktien phareng, kyntien ki long kumne: He never promised you an easy road. Um ju kular ïa phi ïa ka lynti kaba jylliew. He never said the sun will shine in the sky above. Um ju ong ba ka sngi kan ïai tyngshaiñ ha sahit bneng. But he only promised you that through it all, hynrei u kular ïa phi ba lyngba kine baroh, he'll always hold you in his love. Un ïai piam, ïai ksoh ïa phi ha ka jingïeit jong u. Namar ba ngi ong ngi ngeit, ïoh ngi khmih lynti ba, oh, nga ngeit ha U Blei, nga kyrmen ha U Blei, te baroh kiei kiei kin jylliew. Hynrei ngi ïohi pynban na ka bynta kito kiba ngeit Blei, ki nang shah tynjuh shuh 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 pynban. Ki martyr jong ka balang ki dei kiwei na ka nuksa. Ba ki dang don ki martyr haduh ka por mynta mynne ha Nigeria, ki Khristan kiba duh ei la ka jong ka jingim na ka daw ka jingngeit jong ki U Trai Jisu Khrist. Bad bun kylleng jaka mynta ha Iran, ha katu ka sngi nga ïohi ha khubor ïa kata kawei ka kynthei ka bat ïa u rosary. Namar ha Iran kawei ki kynthei kim lah ban pyni ïa la ka, wat tang synñiuh ruh kim lah. Ïohi ka jingjia ha Iran mynta, ka jingkhynñiuh, ka jingkhih win, baroh na ka daw ka jingkyrmen. Nga lyngngoh ïa kito ki riew ki kynthei ha Iran. Ki tip ba lada ki protest, kin shah siat, kin ïap. Kata pat kam pyntieng ïa ki ba kin protest. Namar man la iwei pa iwei ba ngi ïohsngew kiba kren, namar ba ngi kyrmen ïa kaba bha. Kawei ka long kmie, ryngkat bad u rosary, nga tharai ka dei Khristan. Ka law ïa katu ka burka, bad ka khang ïa katu ka burka. Bad hangne ha t-shirt jong ka, thoh kawei ka ktien kaba tim ïa une u Khamenei, ïa une u nongïalam, u nongsynshar ha hapoh Iran. Ngi ïohi bun ba ki dap ki shin jong ki briew kiba dap jingkyrmen. Namar ki kyrmen ïa kata ka jingeh, ka jingjynjar, wat ïa kata ka khyllipmat kaba buh ïa la ka jong ka jingim bad ka jingma ruh kim tieng. Lada ka jingim jong ki ka don ha ka jingma ruh kim tieng. Namar la klang palat ka jingkyrmen. Mutdur ki kynthei ki leit ha khmat ha khmat, ki leit law ïa uto u burka. Ki leit ban ïa kang ban ïa pyrta ban ong, ngi kwah ka jingkylla, ngi kwah ka jingkylla. Bad sha katai ka liang jong ki pat don kine ki shipai, ki suloi. Imat kumba 22,000 ngut ha kine kiba jia ha Iran ha kine ki por jingim mynta ki la duh ei la ka jong ka jingim. Pylleng pylleng ki tip ba kin sa duh ïa ka jingim, hynrei kata kam pynlong. Balei phi ïa khaw eit, ong Trai Jisu ki synran. Kim khaw eit. Kim tieng, kim sir. Kaei kaba pynkhih? Na ka daw ka jingkyrmen. Na ka daw ki tip ïa kaei kaei kaba ap ïa ki. Kum ki Khristan ba nyngkong ki martyr. Ngin ïa pule ki history jong ka balang, jong kine ki martyr ba nyngkong jong ka balang. Ba ki martyr haduh mynta mynne 22 ngut ha kato ka por ba dang jur bha kato ka jingpynshitom jong ki ISIS. 22 ngut hapoh Syria, hapoh Libya, ki duh ïa la ka jong ka jingim ki Khristan, Coptic Christians. Ki dei ki Khristan na kawei, na ka kynhun niam Coptic. Ki la duh ka jingim 22 ngut. Iwei pa iwei la ong ki, ïeh la ka jingngeit bad kylla ïa ka jong ka jingngeit, kylla sha ka jingngeit Islam. Iwei pa iwei na ki ïa ong em. Bad ka jingshah pynap na ka tari na ryndang em. Kaei kaba ai bor ïa kine kiba long ka nuksa ïa ngi ha ka jingeh, ka jingsatar, wat ka jingma jong ka jingim ruh? Kim tieng, kim rit, kim kynran dien. Ka bor jong ka jingkyrmen. Te kane ka jingkyrmen kaba ngi ong ki jingjia jong ka jingim kiba lah ban kjit noh ïa ka, namar ba ngi tieng na ka daw jong kine ki jingjia, kaba ngi ong fear ka mut ban phet, ban phet krad, forget everything and run. Hynrei na ka bynta kito kiba ngeit pat, na ka bynta kiba ngeit, kata ka kyntien fear ka kylla, face everything and rise. Fear. Tur sha kiei kiei baroh bad kylli ïa la ka jong ka jingim. Baroh kaba pynïapher hapdeng kata kaba ngi kynduh ïa bun kiei kiei ba link shop ïa ngi, jingtieng kan don beit. Hynrei don kiba tieng bad ki khyllem, don pat face everything and rise. Ki tur kiei kiei baroh bad ki lah ban kylli ïa la ka jong ka jingim. Te para Khristan, katba ngi ïalum lang ban puson ïa U Trai, ïa U Blei uba long ka jingkyrmen jong ngi. Ngi ong kum ki Khristan ka thong jong ngi la buh ba ngin long kiba kumno, ngin long kiba kmen ha ka jingkyrmen. Ngin long kiba ïaishah ha ka jingjynjar. Ngin long kiba minot ha ka jingduwai. Kata ka dei ka style rukom im na ka bynta jong ngi, ba ngi la sdang ïa kane ka lynti ba ngi pynkut shi pawa jong kane ka hajar snem kaba lai, bad ngi khih mynta sha kine ki snem ki ban wan sha kane ka lawei. Ngim khih sha kane ka lawei da ka jingtieng. Namar ka jingtieng ka kjit noh ïa ka jingim na ka dohnud jong ngi. Ka jingtieng ka pynlong ngi ban ym leh ei ei. Ha ka khyllipmat ba wan jia ki jingeh jingshitom ngi tieng. Hynrei na ka daw ba kin sa jia kiei kiei baroh ngin ym leh ei ei, kata ruh kam long. Don ki briew kiba ym don ïa kata ka jingpang shini. Hynrei ha por ba ngi ïoh pang te ngi tieng. Hynrei don pat kiba ym pat don ïa ka jingpang shini, la tieng lypa, la lynga, kim bam ïa kato, kim bam ïa katai, bad ki pynlynga shuh shuh lade, ki long kum ki briew kiba pang ïap shiliang, paralysis, ym Ym nang ban im ïa ka jingim da ka jingkmen. Ym nang ban im ïa ka jingim da ka jingjam shaphrang ïa ka jingim hapdeng kiei kiei baroh. Namar la tieng ïa kata kaban jia. Ka jingtieng kaba ngi don ha ka por ba jia kiei kiei ka dang natural, ka long shi bynta jong ka jinglong briew jong ngi. Ba ngin tieng pat ïoh ka jia kane, ïoh ka jia kane, ka pynlyngai ïa ngi. Bad ha kum kita la khot ïa ngi ba ngin kham shaniah ha U Blei, ba ngin aiti ïa lade ha U Blei. Te kum men ko para, to ai ba ngin shem ïa U Blei kum kata ka pdeng jong ka jingim jong ngi, kata ka jingskhem jong ka jingim jong ngi. Namar ha ka jingim kaba ym don jingthikna, ha ka jingim kaba ngi shah lyngshop, U Blei u long ka pdeng uban teh song ïa ngi. Bad haba ngi ïohi ïa U Blei, ngin sa ïohi ruh U Blei hi un sa ïarap ïa ngi. Ka ktien phareng ngi ong navigate. Navigate ka mut don ki lynti kiba block, don kiei kiei kiba block ha ka lynti, ngi lah ban pynkhun ïa lade ban lait na kine baroh. Hynrei haba ka jingtieng ka bam ïa ngi, ka jingtieng bad ngim nang leh ei, ka pyndheng ïa ngi kumba dheng kali ha ka jingim. Ngin ym shem jubab ruh ïa ki jingeh kiba ngi kynduh. Hynrei haba ngi sngewthuh ïa ka jingdon jong U Blei ba ngi phai sha kane ka bor jong u, ngin lah ban pynkhun ha ka jingim ban wad ki lynti nangno ban lait. Namar ka bor jong U Mynsiem jong U Blei, ka jingkyrmen ka dei kaba wan na U Mynsiem jong U Blei. Kan sa ïarap ïa ngi ïa kata kaba ngi ong ha ka ktien phareng discernment. Discernment ka mut ka jingwad aïu U Blei u ong. Kumba ngi ïakren mynnin, ha ki jingeh ki jingjynjar jong ka jingim, ngim buh jingkylli ban ong balei U Blei u ai kum ïa kine ki jingjia. Ne ki jingkylli jong ngi ki long, kaei kaba me ko Blei me ong, kaei ka khubor jong me na ka bynta jong nga, na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, na ka bynta jong ngi kum ka kynhun, kaei ka khubor kaba me kwah ban ong. Ngim kylli balei me ai kine, pynban ngi kylli kaei me kwah ban ong. Bad hangta ha ka pyrthei kaba nang jur nang jur ki jingtynjuh kiba ngin ïakynduh, ki jingeh ki jingjynjar, ngi donkam kum ki paid riewngeit, la kum ki riewngeit shimet, la kum ki riewngeit ha ka kynhun, ban khlaiñ ïa kane ka discernment lane kata ka jingwad aïu U Blei u ong. La ngim lah ban sahkut. Don bun ngut ha ka jingim jong ngi, ha ki jingjia bapher bapher jong ka jingim, ngi sahkut, ngim lah jam shuh. Donkam ïa ngi ban jam. Donkam ïa ngi ban jam shaphrang barabor hapdeng kiei kiei baroh. Ngi donkam ban wad ïa kaei kaba U Blei u ong. Ha kum kane ka juk kaba mynta, kaba ïakynduh ïa bun ki jingtynjuh, jingeh kiba lyngshop ïa ki jingim jong ngi. Te ngi duwai sha ka bor Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai ba ngin nang lah ban pynjylliew ïa lade, ban ïohi ka jingtreikam jong U Blei, ban ïohi ka bor jong Mynsiem jong U Blei kaba im ha ngi. Kane ka bor Mynsiem jong U Blei kaba khot ïa ngi ban wad barabor aïu U Blei u ong. Ngi donkam, ngi ong individual discernment, shimet shimet, ban wad ïa ka mon jong U Blei, ban wad ïa ka sur jong U Blei. Communal discernment ruh ngi donkam kum ka kynhun. Ha ka imlang sahlang, kum ki dkhot jong ka imlang sahlang, ïakynduh ïa bun ki jingeh. Kine ki jingeh kim dei ban shu ong, oh, mar ïa dep shito, fatalism lane, mar dep shito, katba long, katba long. Ïa ngi kiba kyrmen, ngi donkam ban sngap U Blei u ong aïu. Namar khlem artatien, lyngba ki jingtynjuh, lyngba ki jingeh, U Blei u kren ïa ngi. U Blei u pynsngewthuh ïa ngi. U Blei u pynpaw ïa ka jingdon ryngkat jong u. U Blei u pynpaw ïa kato ka jingmeng briew jong ngi, kaba bunsien ka mutdur ba ngim donkam ïa u. Lyngba ki jingeh, lyngba ki jingshah tangwan, hangta ngi peit mat, ba ngi pei phang ban ithuh ïa U Blei. Ïa ka pyrthei kaba katba ngi dang ïaid, dang ïaid shaphrang, ngi ïohi ruh ki challenges lane kita ki Kita ki jingeh ne kita ki jingïakynduh jong ngi ki briew ki nang slang, ki nang slang, ngi donkam ruh ban nang khlaiñ, nang khlaiñ ha ka jingngeit, ha ka jingtip aïu U Blei u ong, bad ha ka jingkyrmen ban mon ïa kata ka lynti kaba U Blei u ong ïa ngi ba ngin ïaid. Ngin hap don ïa kata ka docility lane kata ka jinglah ban pynkhun ïa lade. Ngi la rwai tu jingrwai, beh, beh, beh sha ba mon, ba ngin sngap ïa ka sur jong u Mynsiem jong U Blei. Ba ngin ym treikam shuh da ka bor briew jong ngi, namar hapdeng ki jingtynjuh jong ka jingim ngin sa nang kulmar jingmut, da long confused shuh shuh. Hynrei ngin sngap ïa ka bor Mynsiem jong U Blei ba ïai im ha ngi, ka dohnud jong ngi, ba ïai kren ha ngi, U Blei ba im, ba kren ïa ngi, U Blei ba wan ïakynduh ïa ngi, U Blei uba ngi ïakynduh. Ngin pynkhlaiñ ïa kane, ngin pynjylliew ïa kane hapdeng kane ka jingim kaba long kum ka lieng kaba shah tangon ha ki eriong erngit jong ka jingim. Te ngi duwai kum ka para, khamtam ïa ki longkmie. Mynne ngi pyndonkam ïa kawei ka kyntien, "The one who rocks the cradle rocks the world." Ngi ong kata kaba pynkhih cradle kaba tu jingthiah khyllung, kata kaba pynkhih ïa ka jingthiah khyllung ka pynkhih ruh ïa ka pyrthei. Ka bor jong ka long kynthei, ka bor jong ka jinglong kmie. Ba kane ka bor kaba phi la ïohi lypa phi don, kata ka resiliency, ka bor kaba lah ban shah satar, ai kin wan katba wan 10 tylli ki jingeh ruh, ki kynthei kin ym khyllem. Ki kynthei kim khyllem, ki longkmie kim ju khyllem. Kane la phi pynsah lade, kane ka bor ba phi la don lypa. Nangne shakhmat lei lei katno lada ngi nang pynjylliew shuh shuh ka jingïohsngew, ka jingïohsngap, ka jingsngap jong ngi ïa U Blei, ïa u Mynsiem jong U Blei, ngin nang pynah shuh shuh ha kane, bad kine kiba ngi ïakynduh, kine ki jinglynga jingpisa jong kane ka juk jong ngi mynta. Ba ngi ïohi kat shaba phai tang ki jinglynga suda. Tang ki jingpisa suda. Ngin shem jubab ha uta U Blei uba ngi tip. Ïa mynta ngi sngew kumba u ïohthiah. Hynrei une U Blei pat uba ngi hi da lade ngin kyrsiew ïa u. Bad ha u ba un wan ban ong ngi to jai jai. Ka jingkyrmen, ka jingngeit, ka ai ngi ïa kata ka jingkynjai ha ka jingim, ba hapdeng ka jingshah pynkhih win ngi jai jai ha U Blei, namar ma u u long uta u bnoh lieng, anchor jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.